Ha step kaba kmen ïa phi baroh. Ha kane ka por ngi pdiang sngewbha biang ïa phi sha kane ka jingshakri. Te katno ngut na ngi ngi sngewtynnat ban ïoh gift? To, nga ngeit skhem baroh dei ngi sngewtynnat ban ïoh gift. Te nga ruh hangne nga don kine ar tylli ki gift. Phi ïohi kine? To, nga kwah ïa phi ruh ba phin jied. Ino na kine phin jied? To, don na pdeng jong ngi ngin jied ïa ine dei ne em? Bun na pdeng jong ngi pat ngin jied ïa ine, balei? Namar i kham itynnat, bad la song ruh la song style bha mo. Te lei keiñ mynta ngin ïa plied ïa kine ki gift. To ngin ïa plied sha da ine mo, iba kham style. To ngin ïa peit mynta ine i don aïu hapoh. To. Ïa ine. Ine i dei i ïing, ïa ine em. Iba ngi shait buh kai ha ïing. Itynnat em? To ngin ïa peit sa ine iwei pat. Ïa i tharai ine hangne hapoh mo. To, la song bha bha ine. Ngin ïa peit, ïa ine. To, ïa ine. Ine i dei i sati, i sati ksiar dei ne em? Ngi ki Khasi, ngi shait kham kheiñ kor bha ine i sati ksiar, i dei ruh iba rem dor bha. Ban ïa ine i ïing, i dang kham rem dor ine i sati ksiar dei ne em? Te haba ngi peit mynne pat na ine i jingsong, ngi i kumba iba song ha ine mynne in dei iba rem bha dei ne em? Hynrei ym kam long kumta dei. Te kaei kaba nga kwah ban ong ha kane ka por mynta ka long ba ngi ki briew ruh bun sien ngi long kumta dei ne em? Ngi ïohi tang ïa kaei kaei kaba shabar haba ngi jied ïano ïano, ngi peit tang ïa kaba shabar dei ne em? Ngim tip ïa kaba shapoh jong ngi. Hynrei U Blei jong ngi um long kumta. U Blei jong ngi u ïohi ïa kaba shapoh ka jong ngi, u ïohi ïa ka dohnud ka jong ngi. Te shu buh mynta, lada nga ong ïa phi jied ïano ïano na ïing jong phi ban long nongïalam, ban long ki leader mo, ïa kiba kumno tharai phin jied? Ngin jied ïa kiba la kham heh dei ne em? Nga ngeit skhem ngin jied ïa kito kiba kham nang kham stad, ïa kito kiba i khlaiñ bor dei ne em? Ïa kito kiba kham i don ka main ban long nongïalam dei. Te mynta ka sngi nga kwah ba ngin ïa peit lang ha kano ka rukom pat U Blei u jied ban long u syiem jong ki khun Israel. Ka la jia haba u syiem Saul u la ïaid bad im ha ka jingbym kohnguh, bad u Samuel u la sngewsih eh, namar u la tip ba u Saul um long u syiem uba bha bad u bym kohnguh ïa U Blei. Te U Blei u la ong ha u Samuel, U Saul um shym la kohnguh ïa nga. Kumta nga la jied da uwei pat u syiem, bad nga kwah ïa me men leit ban pynshlur ïa u. Une u don ha Bethlehem, bad u dei ruh u khun jong u Jesse. Kumta men pyndap ïa ki reng da ka umphniang, bad leit mynta sha Bethlehem. Te u Samuel u la sheptieng ïa u syiem Saul un bitar, bad pynïap noh ïa u haba u ïohsngew ba u la leit ban pynshlur ïa u syiem bathymmai. Kumta U Blei u la ong ha u ba un ym sheptieng, hynrei ban shim bad u u masi lut, bad ong ba me la wan ban kñia ha U Trai, bad men sa pynshlur ïa uta uba ngan sa ïathuh ha me. Ym don ba tip ïa u ba u leit ban pynshlur ïa u syiem bathymmai. Haba u la poi ha Bethlehem, u la ïathuh ba un pynlong ka jingkñia ba kyrpang, bad u la ïawer ruh ïa ka ïing u Jesse bad baroh, khnang ba un ïoh ai ka jingkñia sha U Blei. Baroh ki la pynkyntang ïa lade bad ki la leit. Haba u Samuel u la ïohi ïa baroh ki khun u Jesse, u la sngewkmen. Haba u la peit ïa u Eliab, u khun banyngkong jong u Jesse, u Samuel u la mut ba un long ma u u syiem. Namar bad u la ong ha lade, Shisha, uba la sleh jong U Trai u don ha khmat jong u. Lehse une u Eliab u long u briew uba jrong, uba bha briew. Hynrei U Blei u la ong ha u, Samuel. Wat khmih ïa ka khmat jong u, lymne ïa ka jingjrong ka rynïeng jong u, namar nga la kyntait ïa u. Namar u briew u ïohi tang ïa kaba shabar, hynrei U Trai u ïohi ïa ka dohnud. Kumta u Jesse u la khot ïa u Abinadab bad phah ïa u ba un leit ha khmat u Samuel. Te u la ong ha u, U Trai um shym la jied ïa une ruh. Kumta u Jesse u la phah ïa u Shammah ban leit sha u, ïa une ruh U Trai um shym la jied. Ynda kumta u Jesse u la phah hynñiew ngut na ki khun shynrang jong u ban leit ha khmat u Samuel. Bad u Samuel u la ong, U Trai um shym la jied ïa kine. Te u Samuel u la kylli ïa u Jesse, Ki khun jong me baroh tang katne? U te u la ong, Dang sah sa uba khatduh, uba dang sharai ïa ki langbrot. Kumta u Samuel u la phah ban wanlam ïa u. Te haba u la wan, u la ïohi ba u long u khynnah uba ibha ka khmat bad uba bhabriew ruh. Bad U Trai u la ong ïa u Samuel, Khie leit bad pynsleh ïa u, namar une keiñ u long. Te ha kata ka por u Samuel u la shim ïa kata ka reng umphniang bad u la pynsleh ïa u hapdeng kita ki hynmen jong u. Bad u Mynsiem U Trai u la wan jur ha u David naduh kata ka sngi. Nga kwah ïa phi mynta ba phin kynmaw bad bat lyndet ïa kaei kaba U Trai u ong ha u Samuel. Na ka kitab kaba nyngkong jong u Samuel, ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 7, ka ong kumne: Naba U Blei um ju khmih kumba khmih u briew. Naba u briew u ïohi tang ïa ka dur kaba shabar, hynrei U Trai u ïohi ïa ka dohnud. Don teng teng ha ki por dei ma ngi, ngi sngew ïa lade ba ngi long ki bym ler kam, ngi sngew ba ngi long kiba tlot bha, dei ne em, ki bym nang ban leh ei ei, ki bym myntoi. Hynrei kynmaw, u David, U Blei u jied ïa u David ha ka por kaba u dang khynnah ba un long u syiem. Wat u Samuel ruh, mo, uba leit ban pynsleh ïa u David, u khlem poi pyrkhat dei ban dei u David ïa kaba U Blei u la jied. Hynrei U Blei u jied ïa u David ba un long u syiem. Kumta ruh U Blei u lah ban pyndonkam ïa ngi iwei pa iwei na ka bynta ka burom ka jong u. Bad U Blei u don ruh ka plan kaba khraw na ka bynta jong ngi, lada ngi long kiba kloi ban aiti ïa lade sha U Blei, ngi long kiba kloi ban wad ïa U Blei, bad ruh ban im ka jingim kaba pynsngewbha bad kaba sheptieng ïa U Blei. Namar U Blei um peit tang ïa kaba shabar ka jong ngi, hynrei u ïit bad khmih ïa kaba shapoh ka jong ngi. Te ha kane ka sngi ba phin kynmaw ïa kine ki jinghikai, ngi don hangne ïa ine iwei i activity. Te mynta ngin ïa peit lang kumno ban leh ïa ine. Te ha kane ka por nga don kane kawei ka plain paper. Te nga don kine artylli, phi lah ban leh ha kane ka rukom, ne phi lah ban leh ha kum kane ruh, katba phi mon. Te mynta ngan jied ïa ine iwei. Te mynta phin khap shuwa ïa ine. To phin khap ïa ine ha kane ka rukom. Te phin sa ai rong itynnad ïa kine ki dak. Ine mynta, lada phi la dep pat, phin sa tah hangne. To phin tah kumto. Te lada phi la dep tah, hangne hapoh pat phi lah ban thoh ïa ka kitab, ka lynnong bad ka dkhot. Nyngkong Samuel, ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 7. To lada phi la dep pat, phi lah ban teh nangne najrong. To phi lah ban leh ha kane ka rukom. I ne em? Nga itynnad em? Te phi sa lah ban wah ha jrong. To keiñ, nga ngeit skhem baroh phin ïaleh ïa itu i activity khnang ba phin ïa kynmaw ïa kata ka jinghikai ba phi ïoh ha kane ka sngi. To mynta pat ngin ïa leit lang ha ka jingduwai. Ngin leit ban ainguh ïa U Blei. Bad kumjuh ruh ngin leit ban pan bor na U Blei, dei ne em, ba ngin lah ba ngin aiti ïa lade man la ka sngi ha ka jingim ka jong ngi. To keiñ ngin ïa duwai. Trai, ngi sngewnguh ïa me Trai ba me long U Blei uba khraw, me long ruh U Blei uba dap da ka jingïeit. Trai, me long u nongthaw jong ngi keiñ Trai, me thaw Trai ïa ka met bad ka mynsiem ka jong ngi. Me ïohi keiñ Trai ïa kaba shapoh bad ïa kaba shabar ka jong ngi. Trai, hikai ïa ngi, ïarap ïa ngi Trai ba ngin long kiba kloi ban shah ïa me keiñ Trai ha ka jingim ka jong ngi, ïa kaba men pyndonkam Trai ïa ngi na ka bynta ka burom ka jong me. Hikai Trai ïa ngi ba ngin nang ban long kiba sngewnguh, kiba pynkohnguh ïa lade ha me bad kiba aiti ha me keiñ Trai ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ïa kine baroh nga pan ha ka kyrteng U Jisu mynta sha bymjukut ruh ha kata. Amen. Te nga ngeit skhem phi la ïoh shibun ki jingkyrkhu na katu ka jinghikai mynta ka sngi. U Blei un kyrkhu ïa phi bad ha kaban pynkut to ngin ïa shim bynta lang ha kane kawei ka jingrwai. If you see a special way to give the Lord's great love away, you don't have to wait till you're grown up, 'cause God can use you now. If you want to tell someone the special things that the Lord has